ki kentin nagaktin ga jungu Blei, ki bangakwa banya salok hagane ga por ga bamenta, u syakri jungu trai uladep ban pule, nakikam jong ki apostol, ka lenong ka basipau, bat ka dekot ka balai po pra, ka gospel kat kumu Lukas, ka lenong ka basaw, bat ka dekot ka bakat pra. Syapang u Jisu ubanana soret. Kumno bau Blei ulapen sle yu daumen sembakot bat kabor. Ubalayat keleng udale babha bat udapen kia yakita baroh kibalaban shitom dau soitan. Naba u Blei ulong rengkat bat u. U mense motrai u hanga. Nabau lapen sle yanga. Yakaban yalap yaga gospel hakibaduk. Ulapa yanga ban penbena. Yaka jing pelait hakibala set bendi. Bat yaka jing penpek pat hakibamatla. Ban pelait no ya kibala ban ka shitom. Kita gidei ki kentin negaktin ka jungu Blei hagane ka por ka bamenta. Ka khubor ka bangakwa ban yakren hagane ka nopai jongane ka sngi kalong. Jesus the anointed one. O Jisu u balasle. Ban ngakwa banong happy, lapen sle yau Jisu, kanang baun pen sle, yanga bar yapi, ki syakri ki jungutrai, bat ki prabangay. U Jisu ulayap, halor jong gading pana Calvary, bamanga bat mapi, ngin yo yaka jingem, ngin yo ro yaka jingem, kababam jokot. Yau Jisu, kaktin ka jungu Blei kong. Lakayo daumen sembakot, naumen sembakot. Batkum joro lapen sleyo daumen sembakot. Kum tauong haganeka Nazareth manifesto. The Spirit of the Lord is upon me. Umen sem jongutrai uhanga nabaulapen sleyanga. Banganget yaganeka jingshisha. Lada yo Jisu don come baon pen sleyo. Kat no tam yanga but yapi kibri. Ki batlot, ki briu, ki bom don bor, ni don kam, yaga jing pen sle ka jongutrai. We are born again by the Spirit. Lapan kapat yangi daumen sembakot, shaka hima ka jongu Blei. But kum joro on pen sle yangi daumen sembakot, hagane kapor kabamenta. Kamot ayu habang ikren syapang kajing pensle. Habang to anoint. Lane ban pensle kabamot ban pen kubor. Lade banto haka paper manen ngiyos ngaw yagata kajing don kam jong ubangait yakajing pen baptis umen sembokoy bar ngakwaban ong happy kani ka kentin ban pen baptis kaya rengkat bat kani ka kentin to anoint ban pen sle lane ban pen kubor lane ban pen kerpang. Lakot yangi ki syakri ke jungutrai nado ki pastor ki nong yalap ki rangba ki longkmi ki samla ngidon kam ya ka jingpen kubor bat ka jingpen kubor ka wanro bat ka jingpen kerpang lada mga abad mapingim long kibakarpang. Long le no ay bangin ong ngilong kibalasle ki jong utray. Kumta ka jingpen kubor ka jong Blei. Bat ka jingpen karpang kaya yait rengkat. Baru briu balasle ujong Blei. Uday banlong ubriu ubakarpang.
Lapan karpang yang unong yalap, syakakam yalap, om nakabanta ki way pat ki kam. Ngiyong why you don't have the power, balay pimdon ye kabor, balay pimdon ye kajing pensle, namar pila do no ye kajing long kerpang, kabaw Blei ulapan kerpang, yang nabat ye pi kum ki briu ki jongo. Barhabang ikren syapang kajing pensle probangay be, haka testament kabarim. Ngitip ya kene kajing shisha la the da ka umpniang haga kli ka jung breu la ne la senret ro hau bat haga da ka por sim jung Blei u hap hau la ne uan hier hau bat nado ka da ka por la ong yu bau day u bala sle. But habapan sle yo no breu ya gano ka breu ka don ka kam ya ki bakin tray but ka tin ka jung Blei kong lapan sle yo Jisu baun ya lap ya ga gospel lapan sle yo Jisu baun pan kia ya ki bapang lapan sle yo Jisu ban ya lap ya ga Khubor ga babha hakita ki baduk. Yang abad ya piro lapan sle ko ki syakri ke jungu trai bangin trai ya kane ka kam ka bakoj ka kam ka bakentang bat ka kam ka bakerpang om na ka benta ki wei ki kam. Biblical truth about the anointing. Ka jing shisha ka bangilap hagaktin ka jung Blei syapang ka jing pensle. Kabanengkong kiong priestly anointing. Ka jing pensle nakabenta jong ki lengdo. Banganget ki lengdo hagini ki sngi ki bamenta kidai ki pastor kidai ki nongyalap kidai ki rangba. Baru Blei ukot yang beryafi bangin sngoto yagane gawai. We have the anointing. Ni don yagane ka jing pensle kum ki syakri ke jungutrai the holy anointing ka jing pensle ka bakoj ka bangimla banilekay ka. Nang ta sa kawai ngiyong kingly anointing ka jing pensle same. Hagaktin ka jung Blei ngilap yagane ka jing shisha bakinong sensar kalabalong naro ka snong ka tao haduh ka sensar ka kadar ka bangitip hagane ki sri ki bamenta henrei ngidon kamro bantip yagane ka jing shisha ka jing pensle ka jung Blei ka long ka bakoj baru nong sensar unong pet, unong kmi, ya ka ribar ka jaj benreu, ki haban sumar, namar ka ne ka jing pensle, ka long ka bakoj, kumta ki day ban long ki bakoj. Nang tagababot ngiyong prophetic anointing, layak ren menen syapang, ki prophet ki day ki breu ki baong, yakane ka contain, thus said the Lord. Kumne uang utrai. Bat kano kabaw prophet uang. Ngakwa banong hafi ka jia ka orlong. Namar ulayos ngaw na utrai. Henry laong haki klas. Bamenta ki prophet. Day mangabad mapi. Kiba perta. Yagaktin ka jungu Blei yaroyo utrai. Banganged ngiro. Ngilaban don yagane ka prophetic anointing. Hagane ki sngi ki bakado. Bangin perta. Yaga gospel jong ka jing panem. Bar yaga jing wan. Bar ka jing bishar ka jungu Blei. Yaga jing im ka jongi kum gibreu. But sakaway ka bangalap haga Bible. Let's say kidang don shosho. Healing anointing. Nisham haga testament ka batamay. Kala don kata kajing pensle da ka umpniang. Kisenranu Jisu. But haga shiti ka jungu Jacob. But habang a sum up yakine ki office ki sautli ki office.
nga Shem bau Jisu udon yakine baroh. Kumtang la de ban pule Shapang u Jisu. Om Shapang u Breu and Rai Shapang u Jisu. Ka Jingiaseng Nongtrei kamde Shapang jongno. It's about Jesus. Hallelujah. But ladang iyong bagay ka Jingiaseng Nongtrei ka day Shapang u Jisu. Pinyo ya kabor kabapala ka jongutrai. Ngan batay happy yakata gabekyong a shepherd anointing. Kalabalang ka Khubor kabapimpat Diyos ngaw and ray snabat siya skor biang na mga ngeg hadin kanega Khubor u Blei kyrkhu yangi. Ka jingpen sle unong ap lang brot. Hakipor hakirta jong ka Bible hakipor menborem. Uni unong ap lang brot ubabha. Namar ki donro kinop lang brot ki bomba. Unong ap lang brot ubabha. Uba sumar uba suker. Uba id ya ki lang brot ki jongo. Baun pelait ya ki lang brot nakini ki knyang jingpang ki beret kiong small bot. Ushim ya ka peniang olip baru pensle ya ki kmat ki jonki. Open sle da ka peniang ya ki skor ki jonki. Open sle ya ka shentur ka jonki. Open sle ya ki tliu kmut ki jonki. But uda pen sle ro yo snyo u jonki da ka peniang olip. Pila banong pastor, why? Balay unong ablang brot uhaban le kumta. Kadon ka way ka daw. Kini ki knyang jingpang ki beret. Kila banwan ra ya ka jingpang. Haga jing jong ulang brot. Banrung lengba ka tliu kumot. Lane ki tliu skor bat ki kmat. Ka shentur jongki bat ban shna jingpang. Barahaga joga por upan sle yo snyo daga peniang onda gini knyang jingpang kimot ban wan shong ban tau skum hau snyo uber ben jon ki langbrot onda kila yo snau yaka jing sma yaka jing ew jong ka peniang olive uneu skan lane kini ki skan kinamla ban wan namar ka don ka protection. The anointing will protect us. Praise the Lord. Ka jingpen sle ka jonguman sem bakoj kan yada yang abad yafi na ka jing kwa brai jong kikmat hagni ki swi ka ba menta na ka jing kwa ban snap Yaki ki basniu lang ba kiskor ge jongi ka jingkren ka bamba na ka shentur ga jongi u Jesus Christ u Balang unong ablang brot u bashisha u trang dig ban pensle ya ka way ka lang brot ka jongu namar kwa bau knyang jingpang jong ka pop unrong ha ka ta lang brot ka jongu kwa ban yo I ba ka lang brot ka jongu kan don ka jingpang bat ka jing shitam bat sakaway ka bangalap uni unong ablang brot uba shisha ushim yakane ka peniang olip bat udata ro haka jingmong ka badon haka lang brot namar hagido ki por laken baka peniang olive ka day ka way na ki dawai and ray ay ngo yo Blei ya ka jingkyrkhu ka jungutrai hagini ki swi ka menta ya ki scientists ki medical doctors ki dawai ki dashin ay ngo yo Blei and ray hagido ki por ampat don ki dawai ki dashin la shem baka ni ka peniang olive kalong ka dawai ban pen kia yaka jingmong how lang brot u prophet Isaiah hakalanong kabanreu puway kadakot kabaningkong upan kan mau yang abad yapi habo man semu try bo Blei ulapan sle ayo angaktin ka jungu Blei ban sop ban spine yaki balamong kadonot.
Don na preng jong pi ki bawan hagane ka jingiaseng pi wan bat ka jingmong haga donot ka jong pi wan lese hagane ka por ubaman ulakta yakikmat ki jong pi yakiskor ki jong pi yakajingem ka jong pi the anointing ka bor ka jing pensle ka jong ujisu unong ablang brot ubashisha kanai bor yafi but pin long kinong job. The impact of the anointing. Kajing ta jong kajing pensle. Nga ay ngo yo Blei. Hakas ni Pentecost. Kay kabalajia. Ban nga bu yagane kaway kamat. Kay kajing ta jong kajing pensle lane kajing pen kubor kajong umensim bakot kan ay bor yanga bar yapi bangin syakri hok yaw Blei lapan kan mau nong kren menemen step kumno bangin long kibayay ne haduh kabakot kumno bangin syakri hok yaw Blei haki pastorate ki jongi kumno bangin yalap banay the best ay yakababhatam. Ngakwa banong happy. It does not matter. Compare kat no pidon yaki degree ki jongpi. Compare yakata ka professionalism kabapi pidon. Ngakwa banong happy. Ladang im don yakabor yakajing pensle kajong umensim bako jong Blei nginom la ban syakri hok. Don le sena preng jong pi hagane ka por ki bong pastor hagane ki por ki bala dep hagine ki sngi ki bala late no ngam la ban syakri hok yo Blei ngakwa banong happy pi wan hagane ka madan pi wan hagane ka jaka pi wan hagane ka jingiaseng u Blei ulapa ya pi ba pin yo snow yagane ka khubor berkata ka khubor kalong la pensle yo jisu ba on pensle ya pi ba pin la ban syakri hok ba ban ay ka babhatam ban syakri yo Blei. Laringin pulay hadin ka sngi Pentecost haswa bakin mat ya ka bor ka jong Blei kay ka blajia ya kisenran ki bapay din ki baartatin bat kumta terter henry hadin bakilamat ya ka ne ka jing pensle ngamong ka jing pen baptis la ne kano ngong ka jing pen ko bor ka jong umensim ba ko jong Blei ha ka jing im ka jongki ha ka kamra ka bahaneng don na preng jongki Kito ki baartatin ki wan ha India banyalap yaga gospel yaro yo try dona preng jongki ki blalen yo Jisu henry lasanar kongpong yaga jingim ka jongki why because of the anointing namar ka jingpen ko bor but ka bor ka jung Blei ka bayarap yaki bakin long ki bayaine haduh kabakut ban syakri yo try. Oh pipai din. Pitlot piswai. Pimdon gabor ban syakri yo Blei. Kum ngalada banong you have come to the right place. Piwan haganega jaka kababhatam. Kababot the impact of the anointing nga bod ka English namarkin sa donro le se kiban pet yangi kibam snotho yakaktin ka jongi ka jing pensle ka wanra yakajing im ukris hangi haki way pat pila banong pastor hagano ka rukom larapin pai bat nga nagajing to Shikis im kabaar kalanong kabakat lai kadukot kabaar po bat kabaar po ay ngan puli yakini kadukot kiong kumne te uilisha ulayap bat kila tepyo menta ki kanhun ki moap kila yahirtma hagabas dangasnem te katba kidang yatep yo brew bat kila ya bread yo tau brew haka jingtep u Elisha
titang shuday sngopa shashkor kumno ka Bible kong titang shuday one simple touch tang shuday hakish ing u Elisha u balasle u jongutrai u briu u balayap u la impat u la yangjot dalaki kjat yaro yotrai Pilabanong pastor hato ngihap ban lengo ya ki jingtep jong ki pastor balayap no impossible larang ile kumta ngihap ha kata ka jing slotu bangidei ki cold ngim lek pan bor na uno ubriu jong Blei ubalayap and I sngabat shashkor kane ka jingjia ka dei ka mystery ka dei ka jing mayan nga kwabanong happy dead bones brought life oh kishing kibayap kiwanra ya ka jingem kabangamut banong hagane kapor kabamanta parabangay bit ko ki kon samla ki shakri ki jongutrai ka jingpen sle ka jongutrai kan wanra ka jingim shaki weipat onda mga bat maphi ngiyap ya ka do ka jongi yaroyo try amen Pikwa bagajing pensle kan tot shakiway kan tot lengba jongpi bagajing im kan wan hagaying kasem hakilok kijor die to yourself Ong way brew jong Blei yap ya kaladi ga jongfi yap ya ga jing sarong yap ya ga jing bishni yap ya ga men semisi yap ya ga men sembamap yap ya ga donot ka barunar yap ya ga men sem shukor yap ya ga jing arsap yap ya ga jing kwa brai jong kikmat balay ngim yo I baka bor ga jong Blei ka tray Mday tang hangi henray lengba jongi ban raya ka gospel ka jong Jesus Christ bat ka bor namar bangidang im nga hangi im ka jing sarong hangi im ka jing kwa bor hangi im ka jing kwa yae rayae namar ka daw ka jing pensle ka jong utray kam laban to lengba jongi shekiway pat Hagane ka Jingiaseng ngin yap yakaladi ka jongi but on dang ila yap ngan yato yafi ka jingim ka jongu Chris kan yoban trey lengba jongi yeroyo dry kamat kababot hagane ka por gabamenta the anointing breaks bondages ka jingpen slay kapen ken yakalengkor ka kitabu Isaya kalanong ka ba sipaw kadukot ka ba arpo nyo ka Bible kapen kan mau yang abad yapi kumno ba kinong Isya kiwan ban ben yo Israel Henry nga ay yo Blei bagani kadukot kawan ra ka jingkyrmen nagabenta jong upay lang Israel kawan ra ka jingkyrmen nagabenta jong abat nagabenta jong pi kaong ka namar ka jingpensle on pen ken on Pomdkhar ya ka lengkor ka ay ka lengkor yok Haba kren shapang kalengkor, ngi kren shapang kajing shap temrao, ngi kren shapang kajing ban kia, ya kajing em kajongi, ngi kren shapang kajing janjar, kajing do tia do dem, ngi kren shapang kajing do jingkyrmen. Lese don pring jong piro, hagane ka por ka bamenta, la temrao ya fi, kalabalong ka kiet, kalabalong drugs, kalabalong ka pornography, kalabalong ka no ka pop, Labait, Pidon Hagane ka Jingiaseng, please come to the altar. One shakaduan ka jungu try, but pinyo I yakabor ka jungu Blei, baka jing pensle ka jungu kan penken, yakata ka lengkor, kabalate yakajing im ka jongpi. Ngakan mau yakaway, kalong kami bait, nga buram yapiki long kami, shabangan yato yakane ka story. Hagaway ka sino evangelist, ulalay banyalap,
hagaway ka Balang jong way pastor in charge. But hashwa baon yalap pastor in charge wong, Reverend, let us go and pray for that lady. Aling in leg banduay shwa, yagatay kalong kami kabadon buram, kadon yakakam kabadon buram, ulok kabadon buram, kikon kibatips ngi baroh. Wong what happened jiayu? But uniw pastor jang taga Balang wong namar bagaday kabasyate hakakiat. Kalabuay! U evangelist ulit barong kokong ngakwa banduay nagabenta jong pi bau Blei ka baroh Blei kan Pomdkhar yagane ka jingmelin ka basnew ngaong ka pop. Bat kanega brew, hagajaka bakanong, snobha pastor, snobha nong yalap, duay nagabenta jonga. Henry namar bagakiat kalate yaka, kam sngo tosyo kahong, Kajing mod, what duay yanga? Sa siseno brew jong ublaywang, siya bangan duay nagabenta jong pi. Ubriw jong Bleywang kamantoya yubangan duay, namarkam snow to gani, kalong kami. And I got done kajing pasiyaw hagaman sim jongu. Pray anyway. Duay! Wang haga kerteng kajong Jesus Christ ubanan Nazareth. Ngipan kot yakin ikikandri, yakin ikalengkor, kabalate yapi. Amen. Ulet siya ka pulpit. Laway ka Jingiaseng. Hadin sisnemu evangelist. Ulet biyang hagata ka Balang. But nengkong kibawan ban ya Khublei baru. Day ka negabriw. Kong hello Reverend. But kila ya kendo, kila ya Khublei baruang ngam kan mau ya fi day mano. Ngam ito ya fi. Wang pi pim kan mau. Henry tang kaway ngakan mau hagato kasngi. Shusnem and shwa. Bapiong in the name of Jesus. Haga kerteng kajong u Jesu lapan kot yakane kalengkor kabalate ya fi. But pitip kumno gane kabriw kong pastor nado kato kasngi hado menta lapalay load yang ayaroyo try. Hallelujah! But hagani ka Jingiaseng don na pdeng jong pila se kibashakom. Jesus will set you free. U Jesu on palay load yafi. Namar kajing pensle. The anointing brings healing. Kajing pensle kawanra ya kajing penkia manobanong amen ya kata. Amen. Ngangit ba kajing penkia kanjia hagane kajing Jingiaseng. Kat bagaktin kajung Blei dang yalap yaka namar ngatip u Jesu ulong kaktin kajung Blei bat menta habang ngayalap yakaktin kajung Blei ngayalap yaw Jesu ubalasle bat kajing pansle kantod hagane kamadan hakimet kipat ki jongi hagajing im kajongi bat ki jing pan kiakin jia yaroyo try ngakan mau bau Jesu ong yakiniki contain. Namaru Jesu ukalam le kamba lane shem lapan kia yano klem kabor kajing pensle kajong ublei. Bangakan mau hagaway gasin larapin pai bat nga naga gospel kat kumu Lukas kalenong kaba pra bat kadukot kaba sao pohon riu. Nga pule haka New Living Translation. Kaong kumne, for I felt healing power go out from me. Hallelujah.
ong hagaktin kasi kabor ngas ngoto bakabor kalami no nanga kalecha ay prabangay bit kam shem la lecha ki mau bat ki ding kane kabor kabami no jisu kalet shaga kante ka pang mi snam bat kalamat ya ka jing pen khia ya ro yo try dona pring jong pi hagane kapor nga nget bau jisu udai unong pensle baru deu jisu ro ubadei unong penkia. No man can heal. Don ubriu ubalaban penkia. Tang u Jisu ang Lukas syapang u Jisu ubanan Nazareth. Ngaken mau hagasnem kat kandai spa kadar. Imama jangai la thoye gawai ka kot. Namar ka don kyrmen ka jongi ka bakarteng imairat erila Suting. Bangi day ban tip komno Blei utrei haka history haka Balang ka jongi. Ban ngai ngo yo Blei bangadei ka pateng ka basaw haka Balang ka jong Blei. Bangan yoban tip ya kini ki jing shisha kini ki pastor rang ba jongi ki bala shong tai baru try kili ya kendo yene mairat. Hagado kapor ngimpat da day kita ki breu ki bala don haga jinget ka bashisha. Bat kalawan kita ka jingpang atop hagado ki por. Lar day hagani ki ngingam tip ka kita ka jingpang bat hagado ki por long ka jingpang atop. Kilawat jingyarap Don jingyarap. Hagaba kado ban penlengkot ikan eka story. Kios ngau baki don ki prabangait. Nagabenta jongpi ki lay leaders. Nagabenta jongpi ki nong yalam. Ki badon haki Balang ki jongpi. Ki bamday ki ordained minister. Ki bamday ki recognize evangelist. Bapintip ublei open slay ya piro ya ro ya try. But hagane ka Jingiaseng one mat ya ka bor ka jung ublei. Long ki tendong jong ka jingkyrkhu. Nagabenta jong ki way pat. But kay ka balajia. Lakhot ye ki probangait ye way breu kat baudang lor halengka. Hagdo ka por ye ka snong lakhot lane ban mentala ong samanong ye ka. Kare ka jaga trei ka jonga. Parkai ka balajia lakhot yo ne breu jong Blei. Kum mga laong ye fi day full time worker day nong rep. Let's say hagani kisngi day businessman day ki Nongtrei office day ki nong hikai. Lawan ban khot you ban ngas ngotanat boong ye kini ki kentin hadin bolo depan ye solok bat ka Jingiaseng irreverent chairman itip ye kata ka story bat ka ke balajia uong ye kini ki kentin ngas ngoto bakadai ka prophetic lada day bengi ong hagini ki sngi ke bamenta uong kumne uong set your house in order kumbang u prophet Isaiah yos em Hezekiah pen bet yaga Jingiaseng ka jongme baru ne breu jong Blei ubangong ule leader uang pen bet yaga Jingiaseng pen bet yaga jingem ka jongpi baladuai nakabenta jong ni mairat bat ngai ngo yo Blei bayla mat yaki kamba yaka jingpen kia yaro yo try bat ka Balang hasa menting ka yad naga bor shaga bor naga buram shaga buram bat ka gospel la spread hari jantia baroh gawe yaro yo try. Ni don't come yaki lay leaders ki bala slay. Ban nga kwa banong happy haga Balang ka jong Blei Shibun ki kam they happy. Namar ki pastor ki nong yalap ki wan si sen lano Henry pi don barabor rengkat bat ki langbrot ki men sem ki bakodor ngan penkot dagan eka mat bat ngin yo ban ya duai. How can we receive the anointing? Komno bangin pediang yaka jingpen slay. Menin ngalapule hagane ka paper balato daw syakri jong utray uang hakano karukam
la ban yo ya ka jing pen baptis man semba ko hen rai ngaong hagane ka por hagano ka rukam la ban yo pdiang ya ka jing pen sle u men semba ko kom ba ka team ka khot yang aber ya pi by faith da ka jinget namar si bon ba ki samla nga tip pikwa ban yo snau ya gane ka khubor but let's say ka jubab ya gane ka jinkali kala balong ka baper ban pdiang ya ka jing pen sle no blei nga kwa ban ong happy da ka jinget pim don kam ban yam ban kerkait pim don kam prabangej bi ban khanyo pim don kam ban lenyar wan jai hagane ka duan ka jungutrai shong hagane ka shuki but pla ya salok but ki breu ki jongu blei kin duai na ka banta jongpi balada ka donot ka jongpi ka khoj ka men sem jongpi ka bet hangta ka bor ka jungu Blei kan wan happy ka jing pen sle ka jung men sem ba ko jung Blei but pin mi na gane ka Jingiaseng pin long ki nong job ya ka no ka pop but pin long ro ki nong job men sem ya ro yo try ngas ngotenat bagaktin ka jung Blei kong haka kitab Exodus kalenong ka baar po kandai but ka dukot ka baar po way kakten ka jung Blei kong Blei la hukum yo shakri jongu uang shem yakasnam na kaduan kabakentang. Please listen carefully. Sngaw bahas ngab bat shashkor. What no miss yakane ka mat kabakado. Uang Blei shem yakasnam na kaduan kabakentang. Shem ro yaka umpnyang kabakentang na kaduan kabakentang. Senrek ha u aron bat haki kon ki jango bat bakinlong ki lengdo. Arteli kiai kabanengkong kasnam ladangi kren ya kasnam haka testament kabatamai ka kren shapang ka jing spa jong u Jesu Christ ladangi kren ya kasnam haka testament kabatamai ni kren shapang ka jing pen khot ni kren shapang ka jing map But ladangi kren shapang ka umpeniang ni kren shapang semba ko jong Blei ka bor ka jongu hangno baka don ka snam ka jongu Jisu hangta ka don ka jing pensle semba ko amen lada pim don ya ka snam ka jongu Jisu wat kmelanti ya ka bor ka jongu semba ko but habang kren shapang ka snam ka jongu Jisu nga kren shapang ka jing shemen sem kabong kadon ka bor hakasnam ka jungu Jisu ban penle yang abar ya pi kat kayor bar habay ki pop jong pi la sat dakasnam ka jungu Jisu not even one sin ya ki pop jong pi barokot la pla la penkod la sait de kasnam ka jungu Jisu barhangta ka jing pensle ka jungu try kan jia amen hallelujah bar ka jing rai shaman sem ha ka number ka ban reuspa san po hunreu ka ong yakini ki contain lassen right dasnam ka dono jongpi lassen right dasnam ka jing rai shaman sem ka shispa arpo kandai ka ong kumne ngila ap slem kan wan ka jing shlei komen sem to hierno topen sle yangi ha jing shakri Blei bangin kren bangin duai but bangin yaro yo try hallelujah ka jing rai ka ban reu ngin rai hagane ka por ka bamenta nga khot yapi wan pen kantang hagane ka duan ka jungu try baru try Jisu un yo ban sumar ban suker ban pen kia ban penem ban pen sle bat banai bor ya ka jingem ka jongpi